jungi ngelawan up hakabede berkatu kejing dawa ka jungi kaba men hakane ngela ayat daka public meeting bat daka jing to prepare dan rei minta kesngi ngi sngau ba ngelayo ai ya ha kejing dawa ka jungi namar ngelayo ban ya kendo ya u chairman jongka KHDC ba lamprang belak bat kunjuru akajuk kepo ngelayo yo ban ya kendo ya u chairman jongka selection committee ba PNCM nang tah kejuk keporu ngilau yo ru ban ya kendo ya u secretary to the executive committee jong KHDC minta kasi ngelayo ya kejing pensai naki bala dia keren menin ka session bat kala dia pas mentah kan salek syaka DAC bat DCA bat ban yo ya kejing monjur na u lat ka jela te hakabi de berkane na kaleng jungi ngisngau ban ai kublai ya u ba penyacing sim u ba la sngap ya kejing dawa bar kejing tang ka jungi ki pajba jong ki apait li kisnong bat light li ki polling station nang tah kejuk kapor ni sngau ban ai kublai site sim ya u ba PNCM u ba longkum u chairman jong selection committee ba la le stom hakabi de berkane ka jing dawa bat kamat jingkwa ka jungi kunjuru ni sngau ban ai kublai ya baro ki badon ti don bentang kunjuru ya ki MLA jong ka KHDC kaba kila wanra ya kene ka jingkwa ka jungi hapo ka session kaba menin ka singi te nagaleng jungi ka ki arpoitli kisnong nisngau ban karpat ya u ba prestun u badai u minister badai pet ya ka DCA ba singau bha ban yaraplem pat ban singau ban sngap ya ka jing karpat ka jungi ba singau bha ban le kloi khnang ba nagaleng jungi ninyo ono ya ka jingkwa bar ka jing trang ka jungi bagin don bait hak motion road constituency ban thap bot hauni u banai ban banwan te nagaleng jungi ngi karpat ro ya ki upsar badai pej hakabede berkane na ka KHDC bas ngau ban pha no woodwood namar ka kum ka jing tuat jengmut ka jungi kumot bahadu sitarik alne lifeway kum tater kandon ka cuti te nagaleng jungi ngin sa ngin nam bu tang katne re ngin sa wan budin ro hakabede berkane ban ngin hakni kisni ni ngin sa wan ya kendo ya uba preston ro ban karpat karpon na u ban persngau se u bangi don kam ban ne bai hak motion road constituency ngim ladangi ngim ne hak motion road constituency nagaleng jungi ni kit ya ka jingjar khamtam hakaya kayeng namar ka jingjingai kalong kaba shabneng shakndau lada ni don bat ni yo haka constituency jongka ramrai jengam constituency Lishman ha